Haswa bangan yok banduai ngan poli kat tukat ni kata na ketin ke jong belai la ban syam na ka sti po sgi nong Ephesus kala nong ke ban riu ka dekat ke ban gong ter rukum ju ru na ki proverb ka lenong ke ba usau ka dekat ke balai berkabasau ko IP baro pen sngap ba syak skor ba ya ketin ke jong belai ketin ki ongkum ni pi ki khon ko ngo ya laki kimi ki kpa ha utrai namar kani kalong ka badai king to sumar yalau to burom yalau kpa bar yala ka kimi ka balong ka hukum ka baningkong badon jingkular bamen yo manbha bamen yo imslam ha ka prathai phiru ki kpa to wat pen bitar yala ki khon handai to besa pija ya ki ha ka jing hikai bar ka jing sneng utrai da ka jing start bal tei ya ka yeng bat ka jing shampang ba pen scam ya ka bat da ka jing tip ba pendap ya ki kamera da ka spa ba kodor ba sngo bha baro tu blai in kurku ikni kintien ba pen sngo hangi ngilai oblai ka jing tuai ko kpa jingi ubah beneng ni wan ban aingu eme ko pa nama ka jing eat ka jong me ka jing em ka jongi iwe pa iwe baro ken ko try a try jisu bangi wan kum ni ha kini ka yeng ka bukhot ka bakantang ka jong me ka long tang ka we ken ko pa ka daw bangi eat ye me a try kini ki tayo baro shtayo ngira yo ken ko pa ban le ki kam ki jam ki jongi ban pendep ki kam ram ki jongi baro re kini ka sngi ka bukhot ka bakantang ni yo ken ko pa kum ki khon ki jong me ki banget ka kerteng ke jong me pan seng lang han ka yeng ka bukhoi ke jong me pan pendon burom ka kerteng ke jong me atra jisu gi sngongu sikade e me nama ka jingle bha ka jong me ka jing im ke jongi hakani ka sngi ka bangi im men ta ken ko pangi sung tho ba ka jing im ke jongi ka long le no e ken ko pala dangim don yu jisu christ atrai irap yang i we pa we baro khamtam kin ko pa ka duai ling ba kani ka tayo begini ka Sunday kin ko pa kani ka sngi ka long kin ka sngi kerpang jong ka Christian home Sunday a trying a duai you e but you sngo but ngi tip ba ka yeng kristan kin ko pa ka don kin ka jingma ha kani ka ri ka si ka je ben reu ka jongi kin ko pa play pen kin mawe ngi sa sin da ka balang ka jongi ka khlan ka dekin ko pa baka yeng ka sem ka longkin ka bakhlan ni yo sngo shibon ki taki jing e ki baki kimi ki pa ki man ka jing hede baki khon ki khti ki jongki ni yo sngo baki bon e ki khon ru ki yo sngo baki yo ki ka taka jing mat ka jongki bakim don ka jing sung tho jing mot hapadeng ki kimi ki pa berkum ju ru baki khon a try di tang ka we kin ka daw ka long baki ai lat kin ko pa yo soitan ban pen ya ki ka taka yeng ka sem ka jongki ka jing em ka jongki ba man la ka sngi kadon dukin ko pa kataka kabangin la apat ban job ya kata ka de na khtin ka jong me kabangin la kin ko pa kom ka ying ka sem kan don kin ya kata ka jing shakri bakan om ban khmilin ti tang ka sngi utrai ban wan ka ying ka khoj ka kan tang ka jong me handai ka jing shakri ka jongi kan long kin ko pa ka man la ka sngi men step ban jan met kin ko pa ba kata ka jing im ka jongi hiru kan long kin ko pa ka taki khon ki jong me ple ha bangi pej shani bachatai ka jing im kristan ki jong ngimla kin ko pa ban priya pher bakino ki de kita ki khon kristan bakino kita ki bamde kin kita ki khon kristan mila im shisha kata ka prathe ba bon kin ko pa kita ki jing pen shoi ki bangi im tai jisu ngimla sung tho kin ko pa ayeng hasam si bon kin ko try ki wan ki ta ki jing klumar ki wan kin kita ki jing pen shoi a try jisu adwai om da ka bor jonu ru om da ka jing start ka jonu ru hendrekin ko pa da ka jing pendem khmat ka jong me dang mi wat ken ye ka tur khmat ba ba bre ko jong me pasai si sien ngi nget bat kin ko pa ngi don ngi khon ki jong me ki ba thrang kin ko pa ban wan sha ka yeng ka ba khoj ka ba kantang ban yo sngo ye khtin ka jong me ka don kin ko pa ka ta ka jing kular ha me ba kan ka jing shakri ka jongi kan nong kan long kin ko pa tang ka jing wan ka jongi ban shakri hendre ka don ru kin ko pa ka ta ka bainong ka ba mi him sa ai kin ko pa ka jing im jongi we pa we baro try nga duai na kam ta kin ka balang hang ne kur khu ma me kin ko pa kinong sharai jong ni ka balang
barok ken ko pa ki teman besan ki dekat komiti balang ki nong kit kamru try ngadwai ru nam ta ki long kimi ki long pa ki khon samla bakham tam e ki hep ki borit ken ko try jisu i ga jing im ga jingi man la ka sngi ngin la ken ko pa begin long ka jing sha ha ba ki briu ken pe ga jing im ga jingi ken yu i ken ka ta dur khmat ba briu ga jingi rap ken ko pa begin long ka ta ka nuksa ba ki wei ken pe jingi ken yu i yu jisu try me ku ken ga balang hang ni ku ga jing im ga jing ki ram pe ing ka stan baro ken ko pa apakah jing im ke jing ki kan long kin shisha kata ka jing shai pengat duai du men ai me kata ka met ka phat ka bashat baklan ka jing im ke jing ki bakhan tam ikun ko pa kata ka jing long men sim ka jing im ke jing ki kan la kin ko pa bakin yeng scam ka jing im ke jing ki bakin la ru kin ko pa dun phla pat shiki wei ngadwai du kin ko try jisu na kam takini ke jing shakri lang ke jing ki kur khu ma me ke barok men pendap hang ni ber ju ru ke khu bor ning bau shakri ke jing me uban sa ma ni ka por ka bamenta a try ngin shem ye ka ngin pediang ye ka ka dok nur ka men sem ka jing bajing perkhat ka jingi pengen na ru ken kwa kopa pen pendon kam ye ka jing im ka jingi man la ka sngi kur khu ye ki po ke bidang sa ge ni ka sngi hi baro shi sngi duai pengi boti pengi pan ma ru ki ringkang ki pop ki ringkang ki jingi ba pen song si eme hakar teng jong Jesus Christ ngadwai amen. Dongi ai kublei ya Mr. Rilan Star Swear ibala pen sngau hangi ya kakten ke jong blei bat ban bu ruha ke jing duai kublei nang kerku ela ujong usyakri dia kani ka por ka bamantang ngin poi syakawai ka banta kata ka long ba ngin yo sngau ya ka jing pen bena ha ka bidei bat ki kam jong ka balang. Ningkong kum ka balang ni penpau ka jisongo ya i Reverend Erickson nongrom i balapalai por panyadan rangkat lembat ngi kum ka balang an same ka khubon ka ktin ka jong blai lengba jong kani ka no phais ngi ni ngai skembo blai dan rangkat lemi pastor ka khubor ya ka bangin saya sngo kan longka jingman toy ba ka jing karkhu na ka banta jong ilang baro habai dei ba ka jing tre jing pastor nga am de tip hanga karpa di pastor in sobhaban sapen ithu longkot ilade nang baki para bangai kindup tip ya ka jaka tre ka jong i ingi pidang sobharu ya ine i wei parlok jing pastor bla dan rangkat lamat ni ka jing don jong firu ka long ka jing singan yang i kum ka balang ki jing pen bana ka jasang kan thai ka long tang shuai ka ni jasang bat i nongkren in long ikong aloma kanta ha ka jasang hindi service ha pon thom khra la shibet ha ka por saubaji i nongkren in long iteman basan MD Marbanyang ha ka jasang jong ka Senior Christian Endeavor Society Ashibet hang ni hayang mani ka por sau shiteng inongkren ilong teman basan W1 Swat ha ka jaseng English service ha police bajar ha ka por sau shiteng inongkren ilong teman basan Dr. BPS Toy ki jaseng dong ha ka por ndrebuji ha ka dong lum siap mingi ka jaseng kalong hayang jeng Reverend AS Milimngam inongkren ilong i teman basan HW Tham hakadong lum siap pedeng aja senggalong ying Mrs. Anoda Mautho inongkren ilong i Mrs. Sinora Sotun hakaja sengdong lum siap sepngi aja senggalong ying Master GR Merthong kani ka yeng kadan hamaupan inongkren ilong teman basan DK Kharsandi hakabai dei bakanika jesengdong jong ka lom siap sep ngi ka banlong hang tai mau pan
nakaliang jong ka jaseng dong kala penbek kawai ka bos bat kani ka bos kan ap hangtai hasan mari bat ka por ban mi nang tai kan long hakapor san sipawa la syai ka sngi ka tan reu tareng kan don ka jaseng duai stang banai hang ni hiyo mani hakapor nyau baje ki bani simenta ban pulis dang badwai ilong imes daya rika maulong wa inong doai hadian ilong imeses tuansi wanyang hakamiet balang kata pratarik nginyo sngow ya ka subject balang ka paong kisenran kiaine scam hakajia selok bat hakijing duai rapen nong rem na ki kam ki apostol kalanong ka ar ka dekhot ka sapu ar rapen khana ka team kajing yaine ban pulis dang mat duai ilong imes benial gs 1 rap ban inong kren yakanika subject ilong imastar Johanan walang ka Bible study jong ka balang kan long kumba julong ha ka sito dieng hang ne yang mani ha ka por nyo baje ha ka jaseng duai me sajain kata khatwai tareng ban pulis dang mat duai ilong masta wa lambok ding do bat inong duai hadian ilong Mrs. Cecilia lengdo hagani ka sngiu triban wan kan don ka jaseng pajba ka ba khat sau jong ka children's rally jong ka penthom kra district union ha ka por shibaji ka program kalong kumni khat ar siteng hadu shibaji kan don ka singing inspiration hapo ka jalam jong ka Junior Christian Endeavor Society lom siam nong yalam jingruai long masta Splendor Lios Binan inong tem inong imes ya iman baha jerwa ban pulis dang deki associate member jongka Junior Christian Endeavor Society lom siam ban duai long imes balakanti kharsano inyo ya ka roll call naka Junior Christian Endeavor Society penthom khra naka Junior Christian Endeavor Society Gorfling ban naka Junior Christian Endeavor Society lom siam inyo ban lumi kijing aingo bat hakapor ban lumi kijing aingo kan don ka special number naka Junior Christian Endeavor Society penthom khra naka Junior Christian Endeavor Society Gorfling inong kren hakani jaseng inlong Reverend Leslie Jana hadian ka jingkren kan don biang ka special number naka Junior Christian Endeavor Society lom siam anyo ya ka jing penbena kan don ka jaseng penkentang apo ka jelam jong vice president jong ka penthom kra district union pat kan don ka jing spellang naka kitab jong Isaya kalanong ka arsan ka dekhot ka baningkong inong kren ha ka khat ar tarik ha ki jaseng jong ka Junior Christian Endeavor Society halang kerding ha ka por nyau siteng man step inong masta penskam kharluki pat hangni hayeng mani ha ka por nyau sipawa kandom ka dom sharan hapo ka jing penia jong imes diamond one swan ti ha kani ka por ngin yo ban yo sngow ya ki jing aingo ki bangilalum ha ka arfu fra tarik jong bunai April kilong kumni mladap ban lumi kijing aingo an kerpat I teman mesan FM kharsentiu insa penkentang ya kini ki jing aingo
เอาเลยปาจิงภาพหนึ่งไงเงียเมนมันไม่ลงเพลย์บัดดับเด็กจิงจิงสไนไม่ลองอุนไรจุกจิงกระคูกจิงจิงบาร์หากนี่กระปอนกันรากุตรายกันจิงไอกิบริตจิงกิบลองจิงกระคูมาละเทะจิงจิงกิยังกิเซมจิงกุตรายลายกิลองตั้งกระดักกบริตกระปาดมีดูกระคูเป็นกันตั้งอีกีBakin long kabor pan Christian jiki kam jang kapalang. Nagam taban pan kraw jiki kerteng jame. Tu ya rap ringi ku try kerkui wei pui syakri jame. Ka wei pui kalong yeng apo kabalang ku try. Banginang la kun rat pan ai syaka kam jame. Rap ringi ku try ngi IT hame. Tu simti ki jingim jingi ko kun rat. Pandan kam ngi nagam ta kaboram jame aplai. Sian ku try ngi suyas ngawi ka kubor ka ktien jame long syakri jame pastor. Rai bi ngi tep pan me dan ka kubor pan kren ap dei jangi ka ni kapor. To kren ling bau syakri pan dap me ku try do man sema ko jame. Pak ei ke bing nyos ngau ka ni kapor. Kan long li sha de kapor ju man sing me ko kan. Pak long ka kubor ka ban ki shan ki man sing wat lot ji ku try. Ya rap ngi ka ni kapor baro bing la ban piang ka ktien jame. Penginala ku try ban syakri me ki po boro. Simti ku try kapor ka wasa hakateng Jisu ngi pani kini. Amen. Tongi ai kublei hakabiye batka jing pendep jongka balang ya kakam ka jongka kublei nang yai kerku ialah ka jong ka balang bat unang yai kerkuru yang i iwei pi iwei hakabiye batka jingno syakakam ka jong kublei tekane ka por ka babantang ila poi syakawei ka bentang kata kalong bangin yo sngau no ya ka jing slok nagaktin ka jong blay shwa bangin yo sngau ya ka jing slok nagaktin ka jong blay ngin ya snok tilang shwa ka jing ruai ka ba shispa lai pusan na ka batmai shispa lai pulai na ka barim ato kren ba jamno Jisu kiktin jong me long umso kibala apan mi ka jing suk kabadap da jor baro ka jing sawa ka jing penlong kijing penshoy do bat pop hajing sawa ngau bhajong me ki jem jai jai ki do khop kajing roi ka ba shispa lai psan shispa lai pulai na kabarim Hatokren bhajem no Jisu Kiktin jong bilang umso Kibala Enmika jingsuk kabada Dajor baro Kajing sa wa kajing penlo Kijing pen Joy do bat po Hajing sa wasko bhajong me ki jem jai jai ki dukho ki ei ba itena ki baba rujong bertei hom lanu chorban jing sawa kiktin sur kajing mapei haingin snow jing sawa jombe kajing sawa badon po hapojo ngahakadon nun penwiji sukabakor hong hanga bami long jonga
ka tin ka basyai tu pendu kajing arta tin kren hanga tu kren atrai hai ngan yo snow kawai ka tin kamami na buneng hi ki jing sha ting kin ja ju no jing suba cukutkan mi Tong nyelek hau blay ka jing duway. Kuk pa jung ubah neng. Ngin sayo banyak sengaw ya kaktin ka ba im ka jong mi ka nik apor ka ba manta. Yarap ko pa biit ban plit ya ki donut mau ki jongi ko pa biit. Knang bangin la ko pa biit ban bam ya kaktin ka ba im ka jong mi ka nik apor ka ba manta. Tit da uternem ko pa biit ya ka donut mau ka jongi ko Jisu biit. Knang bangin la banyak sengaw ya ka bor ka ktin ka ba im ka jong mi ko pa biit. Ya rap yang iko pa biit. Pelit ko pa biit ki donut ki jongi namar lada mem pelit nginam laban pelit daladihi ko pa biit. To isen elem ko pa biit baka ktin ka jong mi kalong ka bod nang taka donut ka jongi. Nakabenta ka jing im ka jongi iway pe iway. Yarap yang iya kani ka pohar ka pamenta. Ngadway nga dabuti ko pabiin. Ya ka pohar ka basakti ka man ka hak ka jong mi. Ngadway ha ka kerteng u Jisu Kristus ngapan. Amen. Para bangay bait kani kadika singi kerpang ka Christian Home Sunday. Ngets kem ba hoj ngi baro ngi leyo ban simenta gini kita yau baro stayo ya kaba ngio ban rung syakiying jongki para bangait bait ibamat kijing ele kibamat ki e haka jing im ka jongki hoj la ong yang ban penitu khendiat hoj ngade ukun jongka balang madan reting hendrai ngatrai pat ha ka nong thamai district hakilai teli ki balang jenta kabalang laitkor nong daneng bat kabalang laitkor kenton umon para banget beit akan nikapor ka bamentang ni sngow ya ka khtin ka jong ublay ban ngan ongay api ka klip mat ka bangirung hakaying ka bakantang ka jong ublay ka bangi juyo ibha bat ka bangaya ladiru nga experience ba ya kata ka pop ka bangi jule ha ka por bangi don ha ka ying ka bakantang ka jong ublay ka ba usoitan lani u bomman u pengop ha kata ka pop ka jongi ka dei ka jing yo thia ka bangi ngi ju yo thia ha bangi ngi judon ha ka ying ka bakantang ka jong ublay renga duai ha ka ni ka por ka ba menta ba ublay un ya rap yang abat yang hilang baro bangin nam yo thia handrai ngin yo ban bam ya ka khtin ka jong ublay hakani ka lemat ka bamenta ngakwa ban aingo yo ublay ngaladon ka jing shifting meneh ba namar ba ngat shifting yo ngampoy ha ka por ka babyang ha ka jing syang ilami ha ka por ka babyang handrai ondal apoy hangte ha renja kadon ka tukan no entry ngilaya khuslay ngumtu ngilaya pun bat iba walambong ngin yale kumno yanya kum tater ndai lapen batai kum tan ndai aingo pat ya ublay mangipoy hakapor kababyang ngamtip ya phi galong kumno ndai angan ning kong yang aingo ya ublay bangala ban poy hakapor kababyang bangangets kem bau de ublay ubayalam ya kabanga ngala ban poy hakapor kababyang kaktin ka jong ublay hakane kapor kababanta ya kabangi kwa banya puson na kanikapor ka ba mentang ala pensyong nong rim
naga kitab ujub kalenong kabalai po kad khot kabakat riu bat hoi nang ta shu kena ka kitab ujub kalenong kabaar bat kabakhandai ki kentin ki boong kumni ha kapor ka jing e ka jing jenjar ujub ti mentala the no ya ka mensim jonga ujub ong hapo jonga kisngi ka jing jenjar kila kembat yanga bat pen pet ya ka tengah ka jong ujub ka ong anda kumta ka tengah jong u ka laong ha u meyai ne ka taru hala ka jing janai tu kentan no ya ublei tu yap no artat borong itip ya ka story lani ya ka ding ya thok khana ka jong ujub kalong ying ka jong ujub kalong ying ka jong ujub ba ujub bat ka tengah jong u kiamat ya ka jing e ka jing im ka jong ki ujub ningkong udon ya kajing kerku ke baro hanrei onda ublei ula ailat ya usoitan ban kta ya kajing im kajong ujub kumta ujub ula don hapeng kajing kajing yale ho ya kabeningkong la shim da usoitan ya kijing ri kijing don jing em baro kumta ho ujub udang sengap udang aingu ublei udang sengau thu ba melelei ke kabau le ublei kabalong kababha sudah hadin shim saya ki khun hang taru ujub udang sengau biang habidei barka donut ke jong udang syakri ya ublei berhadin onda laupan kata kajing pang kajing stam ke to jauh ha kajing im ke jong u dei hang ta kalawan ke ujub ulas ngau bakalawan kajing jenjar ha kalong yeng long sem ke jong ujub hado ba udala ang ya ka sentur ke jong u lada pen puli ya ka kitab ke jong ujub ka bakham syadin ujub ulas dang ban ang ya ka sentur ban ong ya ublei balei kani ka jangkum ni balei kumta kilayawan kata ke ka jingren balei bangam yam no marsen kha kita ki jing mo jing perkhat ki jing kren ki jong ujub kilawan ha ujub namar baula amat ya kata ka jing kalong ying kalong sem ka jong ujub mat ya kata ka jing balada penpet hakato ka khot ka baar lenong ka baar khot bakhandai ru ka tengah do ba ka tengah ujub kalas ngau sosat kalas ngau jenjar hado bakal ong meyai ne kataru ala ka jong ka jing janai tu kentan no yo blei tu yam no artat kentan no yo blei yam no artatan ngasong thu kam dei ka basuk ya kalok ka jong ujub haba ujub u syakri yo blei u duai yo blei u ai u le ki bayadei kat kum kamon ka jong blei henrei kawan ka jing ha ka jingim ka jong ujub kalok ka pet ka tengah ka pet meme syakri ka ne yo blei henrei memyo jing suk memyo tang ki jing kata ka di kalong ying kalong sem jong ujub hot hang ni kala ban pen i ba kani ka tengah ka jong ujub ka suong ni ujub meyai ne ka taru ala ka jing janai tu kentat no yo blei tu yap no artat ru kala ngila ban si itang kumta re septing yo kadon ru ka jing pra septing yo kaya kala ban don ru ka jing pra leng bagani ka jing ja ka jing pra ha ka ying ka sem jong ujub baka tengah ka jong ujub kala that bayo i kani ka jing jenjar ka bamat hau tengah jong ka kani kade ka jing jenjar kaba ka long ying long sem ka jong ujub kamat para banget beit kiamat ha ka jing em ka jongki kiamat ka jing ele ha ka jing em ka jongki ladangin pet ha ka ni ka juk ka bamenta kidon ki para banget ki bun bah ki para banget ki bamat ya ka jing ele ha ka jing em ka jongki kimat dia ka depression na ka jingim ka jongki kimat dia ka jing jenjar ha ka jingim ka jongki ngakwa apa ban keren ya ka depression lada penpet uni ujub uyo ru ya ka depression lada pen pet ha ka
tin pareng ka tho depression hoj ha ka tin kasi kam da tho ba handai ya tho ba uni ujub udan apa ka depression balamat pala ka jing jenjar ka jing le ka jingim ka jong ujub kila bandon ki para banget be it ki badon ha ka ni ka por ka bamantak ki bamat ya ka jing jenjar ha ka jingim ka jong pi Kibamat ya ka depression ki kena samla ka de ba ka relationship kimat ya ka depression ba iway ya ita iway kimada ka pedeng ka depression mada pedeng ka jinge ki kemi ki panam ta ki khon mada pedeng ka jinge le ki khon kim jiwan jinseng ki kemi pagi wan jinseng ki khon kim jiwan jinseng ki ngop ha ka di ka bam mat ya ka jing khuslai ha ka jing jenjar ka jingem ka jongki ngakan mau kawai kalong yeng ngalak ya kawai kalong yeng idon iway ilong kemi ita ide ime iet ithya pang barhaba ithya pang kumta idon iway ikun ita ikun ru ide baladon kun hi kamut don kun ksiu jong ita ime iet ithya pang ita ikemi pat idon iparalyze kani kakti siliang iparalyze kani kakti siliang haba paralyze kani kakti siliang kumta haba ngilet ban nilai duai nam ta me iet hadin ka jing duai lang nga ong ita i khun jong ita i me iet ngong mlele ublei un pen khia imi imei jong phi ublei un kur khui imei jong khi mar senong kumta kata kalong kemi kamla khlem dayam kayam bat kayam kaong pastor balai ka jang ka jingim ka jonga pet imei jonga ipang ka ni hendai ka kti ka jonga ka paralyze ka ko ngamla banle kumnuru nga susyong ba yeng ka sko so sat sko jenjar wan kata ka depression na ka jingim ka jonga hadin nga la suong to blay unyarap bat un ai bor ya phikong nga perkhat kading ka kong gadana pedeng ka jing sosat ha pedeng ka jing ka jing jenjar ha pedeng ka depression ka baka kamat hadin kumta leksa kawai kayeng dan ita i mei i babat ye khun ksiu badang khlung gumtu tenga ong ye ai bat ye tu khun ye tai kemi itai me ong em pastor mlong ban ai bat ai kemi namar bai ikemi idan ka jing pangkhisho idan ka jing pangkhisho kadon ka poru balajan hap i khlung hak tu ka por ngadang dei tang upro pastor por bompadei pro pastor ngam padai yo i bhai ka jing jenjar ka bagi para banget kimat ondang alapoi banlong pro pastor kum tong alas dang ban yo i ka jing jenjar ka ba ki breu ki mat ki para banget ki mat ka jingim ka jongki ngada perkhat balai ba ki para banget ki mat ka jing jenjar hado kan ni udon we para samla utau para samla udai bakit bahasa ka balang uba tereya ka kam ki balang uba smart bahaban wan sa ka jing seng ba smart bahaban le ki kam ki jong ka balang handre hadin katu katis nem gumtu kapan ka jing sitam ha ka jingim ka jong haba kapan ka jing sitam ha ka jingim ka jong si benai ka ulas dang ban khuslai ban gajing sitamar benai ular nang kham khuslai susu ban gajing sitam salai benai la kham khuslai susu ban sau benai la nang kham khuslai susu hadu ba udah mat ya ka depression hadu ba udah mut ban pendekhan no ya ka jingim lajong hadu ba umur mut ban suicide kabae mat ya gajing utau kena samla pi perkhat pi kau mat kata ka depression na gajing ka jong hadu ba udah wat na Google what is the easiest way to commit suicide lajur balar kata gajing perkhat ban suicide ban perkhat noi gajing lajong ke kalar ka basuktam ban perkhat noi gajing lajong naman ngi setep temo na Google ngi yo lot ki baro perkhat yo don lang kata ka baong ka basuktam ban perkhat noi gajing lajong umat hadu kata
pi para bangai bait ki babon ba ki para bangai bait ki badan apa deng ka jing ele kajing jenjar ha kajing im ka jongki mat ya ka di persian ujub umat ya ka di persian ladapen pet ya u Elijah ru de syakri ba mat ya ka di persian u Elijah le ong atrashim noi ka jingim jong angam ko ajuban iman ya pertai mat ya ka di persian ka long yeng ka jong ujub ka mat ya ka di persian ibabon bagi long yeng ladam dei baro ru iwei khot arngot git khot ki mat ya ka jing ki mat ya ka di persian ha ka jingim ka jongki ka ba shimet ya don ki para bangai bait ki bamat ya ka jing jenjar ha ka jingim ka jongpi ki bawan ha ka ni ka ying ka ba kentang ka jong ublay ngadong ngai api yot ki briu ki mai pa baying basem ki la ban yarap api dengan ongai pi dei bandon kajing kermen tang ha ublay tang te tang ha ublay kumba ujub udon ya kajing kermen tang te tang ha ublay hadin ujub layo ya kajing kerku ya dan ki para bangai ki badan kum kata kajing ele kajing im kajong pi ngaku aruban ong yakini ki para bangai ki badan apa deng kajing kuslai kajing ele yale ban yatho ya kajing kajong pi la bandai ki pastor ki teman basan ha la bandai ki bait ki bathon ki bala ban sngau tho ya pi hot kam dei ka basuk ban yatho ya kajing ka banging imat hanrei lada pi yatho kan pensting kan yarap ya pi nganga lada nganga mat apa deng kajing ele kajing im kejonga ngadi khna samla menchua bomat ha pedeng depression menchua dak daw nga shit ya thu nga shit share ya kita ki jingye ki banga mat ha kita ki banga nga thon bar banga share ka pensting ka penyarap ya ka jingim ka jonga bat pi dei bandan be ka jingkermen tang ha unong penim jong yu Jesus Christ nganong biang ya pi wanum dan ka jingkermen ai mai jong pi wanum dan ka jingkermen ai pa jong pi wanum dan ka jingkermen ha ki khun pila bandan ka jingkermen ha kita handai ka baningkong pi dei bandan ka jingkermen au blei unong penim jongi u Jesus Christ badu Jesus Christ u blei un peniat leng baki syakri leng ba imei pa leng baki khun ki kiti ki hemen ki para ki bala ban yarap ya pi ha pedeng ka jingele pi ki pun bagi para mengaj bait ki badan apa deng gajing kuslai apa deng gajing ele ngas ngosi shibun bah kapor badang puli theology ngam judayo ibha ya ki briu bakidan jing ele kidan ki ba ya kamen kumta ter ngam juyo ibha de namar kata kadau ngam sngot bhai gajing ka ba ki briu ki para bangat kimat kadan gawe ka khna samlai di para jong iparlok jonga menta kasngi idang ya rekhi bhadang nya sngo tenat bha bat ki khun bat ki para khadu ki badang rit not ki ita khna samla ondala shai men step tip bakala pendhat no ya ka jengem la jong nyiem ha ka perthai ka bakum kata ki babun bha ki para bangai bait ki para samla ki badan ya ka depression ki badan ya ka jing kuslai ha ka jing im ka jong ki don ki para bangai bait baro akan ka por ka pamenta kumbang ong mene habang iwan sya ka yeng bakantang ka jong blai ngiwan ra ya ka jingkit ka bakhya ka jong pi pilaban long ki kemi ki panam ta ki khun ki bam ya tip ya ublai ki bam ya ithu ya ublai pia duai pia yam pia sngosi nam ta ki khun pilaban dei ki khun ru ki badan ya ki kemi ki pa ki bangop ki bangop ha ka ki jong ka perthai ki bam wan jia seng pia yam pia sngosi pilaban dan ma kum ki ni ki khna samla ki bala kham ya he karta pia dan ha ka relationship
relationship ka broken relationship kum ta ter piadan si kijing jenjar si kurim ki ai baro kitang ki ai baro wan ra ka yeng ka bakantang ka jong blay bat phai show blay ban ngan ongai phi de ban don be ka jingkermen tang te tang hau blay jong i katang ade ka khubor ka baningkong ya ka long yeng long sem ki bamat ya ka jing ka jing jenjar ha ka jing em ka jong ki ngan ongai phi de tang Jesus Christ ubala ban yarap ya ki bakum kita ka jing jenjar ka khubor ka baar bar ka bakhadu pat ka long ba kinbun ki para banget ki badon hi ka jing jenjar henrei ki bala pat banyo jing kemen banyo jing suk kila ban bun ha kani kayeng ka bakantang ka jong blay kala bandai ba phi baro phi kemen phi suk phi wan jing seng kum ta phi trei kta ya ba midi kum ta ter phi la ban ya kemen kum ta ter henrei ka jing keli pat kalong ba ka ka rule lani ka ka benta jongi ki babyang ki babit basyat baklan bomdon jing khuslai bomdon jing jenjar hoi kala bandon ka jing khuslai ka bamalu mala ki jing jenjar ka bamalu mala henre ki bang ingila apat ban job ya ka ka rul lani ka benta jongi na ka benta kitu ki bamat ya ka jingele ha ka jingem ka jong ki pi ngasong si ba bagi babun bagi para banget ngasong si bagi bun bagi para banget ya kini ki bamat ya ka depression ki ben yang ada bateri peman bateri kusut kum ta ter ngakan mau hakapor bangayo mat ya ka depression ngale ran ba ban ya thu briu namar ba ngasngau ba ka de ka pop lani ngasngau ka de ka jing ijli kum ta ter Henry habangai ngapuli pada kaktin ka jong ublay ngalap na ka kitab ka jong ka kitab im hakabday bad Elijah ru ubalong usyakri jong ublay ubam mat ya ka jingyap ubadon ya ka jingrong no perkat pi udang yo ya ka depression wong atrai shim no ya ka jingim jong awat lada Elijah udang yo ya ka depression mangai le ngalong tong brio dei leng baga tu kad khot ka ba pentengan yang wat lada Elijah udang yo ya ka depression ya ka jing jenjar mangai le tem le ngan hadin ka tu ngas dang wat ya ki syakri ki jong blay ngas dang ya thu ki jing ki bangang amat hadin ki saya penduai nam ta jong ki ya selok bat ki ram ngas dang ya ram ngalong kum ni hadu menta kumbanga ngalong leng bakaktin ka jong ublay pangan ongai phi leng baka tu ka depression ka banga ngamat ngalalong ka jingkerku nam taki babun ki ba yo mat ya ka depression ki ba yo mat ya ka jingele ka jingim ka jongki today namar kata ka daw ke ka benta lani ke ka rule jongpi ki ba bet babyang na dong syadong Ibabdam dadon ya kajinge ka jingim ka jongpi kiba ubelai ula kurhu bahaya pi leng ba ka jingkot jingkya leng ba ki bano ba ka benta jongi na ka benta gitu kiba ma dia ka jingele pi kibun bahat pi kiba don apa ka jingele ngam la bantip la bandon gitu kiba syong hajan jong piru kiba pi mitho ya ka ka ba itu imat dan reha ka dur ka ba syabar ila ban po samkhin re idon ka jingele ka jingim ka jongki ka benta ni shibun manla kapon ni keren ka rul jongi ka benta ka jongi rengan ongai pi klem ka bor ka jong ublay klem ka bor ka jong blay nginum la banlong ka jingker khu nakam taki way pat lada pen pet yau tu unong Samaria babha unong Samaria babha stunat bhamo ya ule don way brio basalute kum ta ter ya uling do u pet anda kum ta ya chaulebi u pet rewan sau nong Samaria babha u ya rap ya uta u brio
kata nga de ban long ga jingkur khun tak yue ngam ong hoj ba phi pendawan hadu ha pulpit ba penda ya slok itai ke baro reiki vi gidon bagi briu ki ba mat ya pedeng ga jing kuslai ga jing ga jing le bun nangi ngim kwa ban snap ya ga jing ga jongki bun nangi ngim kwa ban snap ya ga jing kuslai ga jongki rei ka dei te yang abat yang hilang baro ban ai men sim ban snap idon yue perlok jonga I ya thu ya ga jing hanga ngana do bas dang hadu bakut ngasu skabet rei onda lakut ga jing thu kana jongi tayong Eric ani kublai shibun ba pilas ngap ya ga jing ga jonga tang ba pen chu ngap ya ga jing ka jongki wei ki ba mat ya ka jinge ka jingim ka jongki tang ba pen chu ngap ya ka jinge ka jongki kala biang te kala long te ka jingkur khu ka jongki kala pen sting te ya ki Raibun ki para bangai be baro makawiya ke por ki bamentabun ki bangi syuku dokti ki wei ngidon ki gossip kita ki baro bau tai longgom ta bagatai ka longgom ta kita te wat hadu ka balang rugi longgom ta tedei namar kata kadau para bangai be kadai ka por yang abad yang hilang baro Yodon ki para bangai ki badan ha pereng gajing jenjar ai ba gajing kermen gajong pi kan long hau Jesus Christ. Yodon ki para bangai be baro hang ni ki bayo gajing kurku no ble ai ba pi pen long te gajing kurku nam taki wei. Udan wei ubriu uba nyat taksi uba kamai taksi uba kamai taksi kum ta utem jing ruai niam bet ha ka kali utem jarang khat hakawe ka jaka wanrung we ubriu banlet syatai syadam kumta teter utem be kata ka jing ruai niam kumta tau briu tau nong driver ulong pi ba peniar hai utau ba ong ya be tau ya be te onda lapoi hadam ru kumta ubriu tau briu long ba peniar hai tong ya be But hadin utau driver ula long wir ulang ba pi penhiare pila shuraun be nadu mene spang stage spang jadi penhiare uni uba wong ba ngas ngungu palat ya gajing ruai niam ke jong pi ka ba pi tem ha ni hakali hakajing sisya ngamu mulet syani syadam ngamut pendekat no ya gajing em lajong ringayo ngau ya gajing ruai niam ke jong pi bar kumjuri gajing ngur gajing ruai jong pi kala pentengen yang ala penyarap yang ala aibor yang katau driver ulalong kajing kurku naga bentang utau briu bamut ban pendekat no ya gajing em lajong rei utau briu syam la pendekat syo ya gajing em lajong namar bau yos ngau ya kata gajing ruai ni mulalong kajing kurku nam tau briu la pen em mitai we men sim leng ba kata gajing tem ya kata gajing ruai niam te kadai ru yang abad yang hilang baro bangen long te gajing kurku nam taki we Kala bandai haka long ying long sem ka jong pi ka babi bidon ki para samla nam ta ime ipas dang shwana ying nam ta ime ipa nam ta ki heman ki para ki kme ki pa nam ta ki khon ki ti nam ta ki para marjan nam ta ki wei ban long ka jing kur khu na ka benta ka jing im ka jong ki Ai ngu yêu blay lada pi don hapadeng ka jing shat ka jing klan pi biang pi bet ai ngu yêu blay bat perkhat ban long ka jing kurku na ka benta kiwei te dai namar kata kadau ka jing khot yang bat yang ngilang baro agane ka por ka pamenta ka khubor ka paningkong kalong bayo don ki para bangai bait baro ki badon kalong ying long sem ka bapra ka badon kalong ying long sem kabak long kumujo pamadia gajinge le gajingim gajongki yodon kalong yeng long sem kabapra shikurim kadon yodon kalong yeng long sem kabapra shikme shikun shikpa shikun kitai pikwa bandon gajingnya suk pai show play ai bau jisun long gajing kermen rela da pem kwa par gajing suk
haga long ying long sem ka jong pi kata te ka ya da ka we kan wan be kata ka jing e ka jing le ka jing im ka jong pi yo don pat ki para bangai ki badan ye ka jing suk ka jing shaching jing klanya ka jing im ka jong pi ka jing bet ka jing biang ka bam ka di pi yo pi biang pi bet hagi e baro ai ba pi pelong ka long ying long sem ba ka long ka jing ku na kam ta ki we pet se kini ki senran ki jong u Jesus Christ khat ar ngot ki senran ki jong u Jesus Christ tang khat ar ngot ki la pen khong pong ya ka perthei baro ha ka balang hang ni hab jong pi halum siap ngia don kat ni hatu ngilong ne em ka jingker khu na kam ta ka yeng ka sam ngilong ne em ka jingker khu nam ta ki para marjan ki badan na pedeng ka jing le ka jing im ka jong ki pinu ne em ban keli kong pias klan pia don jing le lada pi mi don ngan duai nam ta jong pia kloi ne em panom ta pia kloi ne em ban ngap ya ki jing ki ba ki mat ka jing im ka jong ki dengan ongai pi lada klem moment si mu jong blai ngenom la ban le ya gini ki a barong i don kam ya umen sim u jong blai ha ka jing im ka jong iwe para bangai be wanum kut tang ha ka ban chuan sia ka jing seng sisien ha ka sande wanum kut tang ha kata long ka jing ku wan mut ba piong balawan jing seng sisien sitayo kamut lapoi sia beneng em kom ta ka don ka we ka jing thu khana udon uni uwe khna ukeli uang mano u klat kom tu ukeli ong Syabeneng mano badan dan ki balang presbyterian dari beliong syane om dan balang presbyterian hare kumno kumta dan balang katolik syane om dan balang katolik hare kumno kumta dan church of god syane om dan church of god hare kumno kumta dan ruiway presbyterian dan ruiway katolik dan ruiway church of god beliong syane dan tang kita kiba lasius pa dakasnam ka bakodor ka jong uji Jesus Christ. Dai namar kata kadawan num kutang ka banwan cha ka jing seng. Dai dalong ka jingker khu na ka benta ki ba mat ka jing ka jing le ha ka jing im ka jong ki. Te to blay un kur khu leng ba ni ka khubor ha ni ka por ka ba menta. Hot ka long ka ba khandiat ka ba lai pusan minute ngayo man kren ha ni ka por ka ba menta. Ngech kem kan long ka jingkur khu na ka benta ka jing im ka jonga bat ka jong ngilang iwe ublay na ka benta ka buram ka jongu amen tong ini doai kok panjung yu baham neng ngalayo ban bet kendiat na ka khtin ka ba im ka jong mi ka kamram ka jonga ngalayo ban bet ko pa biye Andre ka syong pat sahami ko pa biye ba men kta bat men plit iki donut ki jongan ning konge ba jong ilang baro inyo mat ya ka ktin ka bem ka jong me la datang iwe men sim inyo mat ya ka ktin ka bem ka jong me kalalong ka jing yaro ha ka hima ka jong me yarap ing iwe piwe nang yai ker khui la ka jong ka balang hang ni ko pa bien nang yai pendon kami ginong syarai jong ka balang nang yai pendam kami ki para bangai baro balong ka jingker khu nam takiwai kadwai ngada boti ko pabi ya por ka basak ti ka mon ka ka jong mi kadwai ha ka kerteng u Jesus Christ kapan amen ublay na ka benta ka buram ka jong u amen nyai ngo e ublay ya ka jing don rengkat ka jong u ha ka bidai bat ka jing slok na ka ktin ka jong blay ngech kem ka long ka jingker khu nam ta ka jing im ka jonga ba ka jongi lang baro iwe piwe om tang ha kani ka sngi ndai man la ka sngi inyo ban pulik tin jong blay inyo ban duai ban wat ya ka khmat ka jong blay bat inyo ru ban wan sya ka jinya seng lang bat kum juru ban nang la ban yo mat ya ka jing ai ka jong ublay ha ka jing im ka jongi iwe piwe tingim don ai sure kani ka por ka bamantang ila poi sya ka ban penwai ka jing syakri lang ka jongi
hoi ai kublai pi baro ki para bangai bi baro hoi ki nong shimbenta baro na do pasdang klam dajer kerteng yanu yanuru bat ya pi kerpang ki para bangai uble nang kurkhui pi nang the ka jing kurkhui pi nang ai ka met ka bokot ka bakhya hoi lada pimdan ka met ka bokot ka bakhya ru ha pedeng kita ki ke baro penla ban yo ya ka jing suk ble ha ka jing em ka jong pingin ya penwai no ka ni ka jing syakri lang ka jongi da ka bangin snok tilang da ka jing ruai ka ban real spa lai pusau na ka patmai shi spa andro puwe na ka barem bat hadin ka ni ka jing ruai kerpat ya Reverend P Maulong in Sngoba ban pelat yang i da ka jing kurku bat penwai try pelat da ka bakerku ai ka jing suk haporu naga mana gospel jongmi angin bam da kabangu to pendap ka donu jongi da ka jing sngobhana neng tungen yaro ya me junam bat ki angel khoi buneng ga jing roi ka ban rus pa lai psau shis pa ndu kuwe na kabarim Kabakerku hai ka jing suk haporu dakamana gospel jongme angin banda kabangu tupenda kado nujongi daka jings go banane tingin yaro yami juno bat ki angel kuy Tungin riwai, tungin yaro yaku pat uku ya umen simrujuna hallelujah Amen. Ublay bu pachingi bahmeng. Kumne habangin siya ban panwai no ingin ka jinga senglang. Apo kan ka yeng ka bakantang jome. Tukar khu yiki ban tabaro ki mangila pandap. Lemru ba ka khobor ka tien ka jome. Atkar khuru nagam tau syakri u jome. Ba unang la kan ra banai ka jing syakri. Ha ka ba utrei ka kam ka jome. Hakanu kanu ka benta ka ba patan kam nagam ta ka jing im ka jong. Batkir khu ngilang baro habangin mi no nang ni. Ngin mi lemru bat ka jingkar khu ka jome. Badai ka bangin long ru ka jingkar khu. Nagam ta ki wai pan. Ki baya kandu yeshibun ki jing bat ki jing shem ka jing im ka jong ki. Bad ka bawai no ngida karpat i ka jing ba ka jong ublei ku pa. Ka jing ai ka jong Jesus Christ bo trai lama ka jing slok ka jong musim khoj. Ini ka jingkar khu jong ki lai ha wai ki lorang kat bala ka balang ka jong ma. Lemru bat ki rungat hangne bat ka leng satalak ka porthai. Menta bat syakdu ki bom jukut. Amen.